Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Thaw ha bu pana ayari chem ayari. Shan mi de an. Ka kmie jong u Bah Shanborlang Lyngdoh, 27 snem ka rta, kam lah ban set ïa ki ummat kthang da ka jingsngew ïeit ïa la u jong u khun ba um shym la wan phai ïing shuh naduh ka 26 tarik u bnai Lber 2024. Namar kata, na ka liang ki bahaïing hasem ha ryngkat ki bor jong ka shnong Mawlangwir bad Mawsaiñ, South West Khasi Hills District, ki la sah ha ka umdum bad ka jingsngewkhia mynsiem, wat hadien ba ki la pyrshang ban wad ïa u kylleng ki jaka. Na ka liang ka ïing ka sem ki la pyntip ïa ki bor pulit kumjuh ruh ha ki lad pathai khubor. Halor kane, ka shnong Mawlangwir lyngba u Myntri Shnong Bah N S Wanniang, u Secretary Shnong Mawsaiñ Bah R Snaitang, ka kmie ka Kong Lutilda Lyngdoh bad ka kurim jong u ka Kong Pynhunlang Mylliem, sa shisien pat ki kyrpad ïa u Shanborlang Lyngdoh ba un wan phai noh kloi sha ïing, lada u don hangno hangno ruh, bad ki la buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah, lada don mano mano ba ïohi ïa u Shanborlang Lyngdoh, sngewbha ban pyntip lem ha ki bahaïing hasem. Ka kmie jong u Shanborlang Lyngdoh kam lah ban da jaw ki ummat kthang ban kyrpad ïa la u jong u khun, ko khun, wan phai noh sha ïing, lada phi don hangno hangno, ngi sahnud, ngi pang ka mynsiem, sngewsynei lem ïa ka jingkyrpad jong nga ka kmie. Sngewbha phone pyntip ha kine ki number phone, 8787428772, 8787832956, 9366835012, 9485146567. Mar lok mar jor men jide men ïoh kan te ong. La jide hynno ïoh shan ma sa ïa thu lem ïa pynbna lem. Baroh chini khalaya men jide ma. Ïa thu lem ma pynbna lem. Man ïa thu noh man mot noh chung sukna. Ki di chi lan a chi pisa mynsiem la chi kata chi jiar ïa me da khun noh chorat. Mi da dang jide heng mi da jine kren wa de. Ma i wan noh ma, ïa thuh ma, ngi en hynno. Phi chi dap teng sio seh ta dang lan amen sim ha bu. Kat chi pyndim i wan ïa re de. Pynah nu ïa rat de. I wan noh ma, ïa thuh noh ngi en hynno mi chong mi sah hynno. Ka dih Cynthia ki dena alat kompal. Ong ah lem marela. U wan ïa rat. Phun wa so wa ïa rat. Nga dap dang sha khia ka bu khaw e jin dia bu. Ïa tu de ne khon ne para ong. I wan rat sa tarik la. Ïa thot kur thot jait la. Ïa thot chnong thot thaw ha bu pana ayari chem ayari. Shan mi de en. Te na ka liang jong ngi ki ka shnong Mawsaiñ. Te naduh ba u Myntri Shnong jong ka shnong Mawlangwir u la ai jingtip na ka bynta kane ka kam jingjia kaba ngi ïakynduh kumne ha kane ka shnong jong phi hangne ha Mawlangwir. Te mynta na ka liang jong nga kum Secretary Shnong jong ka shnong Mawsaiñ, nga ïadon ryngkat ha kane ka por mynta na ka bynta kane ka kam kaba khia, ka kam kaba pynnoh mynsiem, nga lah ban ong, khamtam ïa ka ïing ka sem, oi, ïa ka lok bad na ka bynta jong ngi lang baroh ngi ar tylli ki shnong. Oi, kumba ngi na ka liang ka shnong Mawsaiñ, ngi la tip ba la wan shongkha shnong jong ngi. Hynrei hooid wat ngim paralok ban pynbit pynbiang ha ka liang kata ka kam shongkha shongman ruh, hynrei na ka liang jong ngi kum ka shnong Mawsaiñ ngi ruh ngi sngewkhia ïa kata kane kumba ngi la ïoh jingtip na ka shnong Mawlongwir. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong Mawsaiñ nga kyrpad na ïa baroh ki paidbah jong ka shnong Mawsaiñ kumba ngi la tip ïa u ba u shait ïadon khah ryngkat bad ngi ka shnong ba ngi la tip kumba nga la ong ba la don ryngkat ka ba shongkha sha shnong Mawsaiñ. Te nga kyrpad ïa ki ba lada ki ïohi lane ki ïohsngew hangno hangno ba u don, sngewbha ngin ïashim khia lang ïa kata bad ngin ïa pyntip lang sha kiwei kiwei ki jaka khnang ba lehse ba ngin lah ban ïoh jingtip lane ngin lah ban ïakynduh ïa u. Te nga kyrpad kumta na ka liang jong ngi ka shnong Mawsaiñ khamtam eh ïa ki para shnong ka thaw baroh kin sngewbha ban ïa pyntip lem ïa kane, ban ïashim khia lang ïa kane ka kam ba la jia kumne. Te ha kane ka por jingïeng, te ha kane ka por ngi ïa don lang hangne hapoh ka ïing ka sem jong u Shanborlang Lyngdoh uba la jah napoh ka shnong Mawlongwir, u dei u khun shnong jong shnong Mawlongwir. Te ngi ïa don lang hangne kiba ha ïing ha sem ka lok, ba ha ïing ha sem jong i lok, nangta i secretary jong shnong Mawsaiñ ïa kaba ma i leit shongkha. Te i Shanborlang i la jah na ïing naduh ka 26 tarik jong u bnai March. Te na ka liang jong kiba ha ïing ryngkat bad ngi jong ka shnong ruh ngi la don ba ngi la ïakynduh ban ïa wad jingtip ïa ka jingjah, ïa ka leit ka wan ka jong i. Ngi la pyrshang katba don la ka buit ka bor ban wad jingtip. Te hynrei haduh mynta ruh ngi lyngngai pyrshah namar ba ngim don jingtip ïa i shano i don shano i jah. Bad ha na kano ka daw lada i leit bylla ne i leit na shano shano ka kam ruh ngim tip. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia mynsiem naduh paid nongshong shnong, ki seng bapher bapher ki la ïa syllok bad ngi kum ka shnong ba ngi leit ban ai jingtip biang sha ki lad pathai khubor ba da ka jingkyrpad jong shnong ka long ba i Shanbor lane ki paralok parajor kiba ïohi i Shanbor lada i don shano shano ruh i kwah ba in ai jingtip sha ka shnong lane sha ki paralok ba i don shata shata khnang ba ngin ym lyngngai pyrshah. Namar ba ha ka jinglong briew ngi pyrkhat ruh wat ïa kaba sniew ba ïoh ba i la khlad, ïoh ba i la ïap. Hynrei kata lehse kan lah kan ban jia namar ha ka leit ka wan jong briew bun ki jingjia, bun ha ka bylla ka sngi. Na kata ka daw ngi ïa don lang hangne kum ka shnong ka thaw, ïa don lang hangne kum kiba ha ïing ha sem da ka jingkyrpad ïa ki paralok parajor ba lada don mano mano ba ïohi ba i Shanbor i leit bylla lane i trei shata shata ba ngi sngewbha ban ïarap ïa ngi ban ai jingtip khnang ba ka mynsiem jong ngi kan khuid kan pyngngad na ka jingpyrkhat ïa kata ka jingeh kaba ïakynduh ryngkat bad i Shanbor.